Ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka program ka jong ngi. Teng teng ki khynnah kim sngewthuh la ka jingktah ka long kaba shngaiñ ne ka bym shngaiñ. Dei hangne ba ka met ka jong ngi ka pynpaw lane ka pyni ïa kita ki dak ki shin ba ngin sngewthuh. Lada don mano mano ba ktah kaba pynlong ïa i khynnah ba in sngew suk kpoh, ne u tied stet u klong snam, ne sngew mih ñiang khriat, ne i khynnah i sngew kaba niam, lane ka don kano kano ka bym suk ha ka mynsiem, kane ka pyni ba ka met jong i ka ïathuh ba ka don kaei kaei ka bym long shngaiñ. Lada ki khynnah ha kano kano ka por ki sngew kumne, hikai ïa ki ba kim dei ban ap, hynrei ki dei ban ïathuh mar mar ha ki briew kiba la heh la san kiba ki shaniah. Kynmaw, wat lada kim don kine ki dak ki shin, hynrei lada don kano kano ka jingktah na ka bynta ka met jong ki kaba la tap da ka jaiñpoh bad saptipoh, ki dei beit ban leit wad jingïarap bad ban ïathuh ha kita ki briew kiba ki shaniah. Kynmaw, ka met jong ki khynnah ka dei ka jong ki bad ki don ka hok ba kin sngew shngaiñ. Ai mynsiem bad pynshlur ïa ki ba kin shaniah ïa ka jingsngew ka jong ki, bad ba kin kren beit haba ki don kano kano kaba ki sngew ka long ka bym dei bad kaba pynsngew artatien ïa ki. Kum ki kmie ki kpa bad ki nongri nongsumar, to ngin ïasnoh kti lang ban pynthikna ba ki khun jong ngi kin tip ba ki don hapdeng ka jingïada, bad ruh ba kin long shlur ban kren bad ban pynsngew ïa kiei kiei kiba ki sngew artatien bad ki bym sngewtynnat. To ngin ïa sdang ban ïakren bad ki khun ki jong ngi naduh mynta ka sngi. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Khublei shibun.